Pynkhuidแม่Pynkhuid Kum shi benta bani snok tilang bat keleng ki Shnong ki thau hapo kari India na ka benta ki Jing Pynkhuid Shnong ka balap Pynlong da ka sarkar India ka balong Mynta ka Sngi ka arterik urisau hajar arpulai ha ka ju ka por kum ka si buram kerpang ya ka si kha ka bashi spa san pusau snam uriu kraw kari India Mahatma Gandhi Nakaliang ki nongsong Shnong ka Shnong Umsawnongkharaiu ru hari boy district kilami pajba Mynta ka Sngi nadu ki habbaret ki long kmi ki rangba bat ki samla ban Pynlong ya ka Jing Pynkhuid Shnong lingba ki dong ba pher ki bahap hapo kani ka Shnong la penbet ya kani ka Jing Pynkhuid Shnong da ki nong ya lam Shnong nadu urang ba Shnong usketri Shnong ringkat berkit khot ka executive Shnong ha ka balai shim benta lang da baro ki nong song Shnong jong kani ka Shnong la menyangkut sekami kerta di Foto kita geli kok.